Kani kedai kedu dashin Meghalaya buat ngipediang song bahai pi baro syiketup kubor mentega janmiet syuban pai syik kubor ki bebenya ini pechwai kimat bekongsan. Lapan kelan ya kibor pahra hanong bak Shillong hadian bemi jengkulmar nak kejinya rally ke KSU julor laipui teli kali mensau khat rewut ngat khat sau sngi hapo judicial custody kinong elam ke KSU dang beteng ki pulit bentok kit halo ke jing syak tombor Tut kayat kayeng ki kali hadian berpen sange ka AKMTTA ya ki kali Assam ha yam hadian besyak khang lenti ki kali na Meghalaya Kutno ke Jingelang South Zone Council belai puai ha Maha Balipuram daga berpelit jingmut ya ka jingfreilang ke soka pedeng bat jela Bat Rung Katrisa Bat Gayatri Shah ke quarter final ha ke Lempung BWF World Championship. Mentang ini Paishwa Shaki Kubor na kejela. Ki Bor District ke East KHASI Hills ki lapan kelan ye ki Bor Pahara ha keleng kanong ba Shillong hadian bemi ke jengkulmar ha ke po bayat patba ke KSU lingba ki tuk-tuk ringkat kara lamayong. U Deputy Commissioner u Abilash Baranwal u laong bala kerpat ru ye ki weipat ki kenhun jong ka CAPF bat ka RAF ban teklakam ban penek ya ka syongsuk syongsan. Ki Bor District ki laong balai phui teli ki kali ki la syak penjulor bat kan ringut ki brew ki lamen saw. UDC ula kuboru ba kala la bandon ka jingbom la telakam ki bo penyat Henry ula benrap ba KSU kala pentiknai ki bo penyat makin pelong ya ke jingat patba ke bejai-jai. Hagajuk ke por ula ong bala kem ya ki nongelam bala pha ya ki syaka judicial custody. UDC ula kentu ki nong syong snong ban trelang bat ki bo penyat bat ban penek pensa ya ke syongsuk songsan hanong ba Shillong. So 31 government and private vehicles have been damaged. 16 confirmed reports of assault of individuals have taken place. 2 statues of Netaji Subhash Chandra Bose and Swami Vivekanand have been vandalized. And simultaneously, 2 vehicles, one is a government vehicle and one is a private vehicle bearing registration from outside, they have been torched and arsoned. So we understand, so that's why 5 additional companies of CAPF, including one company of RAF, has been called and deployed. We are trying to make sure, along with along with district police, we are trying to make sure that no further incidents happen, and any miscreant or anyone who tries to take law into their own hands will be dealt strictly. We want to appeal to all the people of Shillong and East KHASI Hills that they should cooperate with the district administration, police administration. We assure them that we are committed to their safety and security, and if there is anything, they must report to police so that timely action can be taken. But simultaneously, we also want to encourage them to not indulge in rumor mongering, and simultaneously basically cooperate with the law enforcement agencies. Ki laingut ki nongelam ke KHASI Students Union ki bala syak kem ka be dei ka jingmi ki jing penkulmar ka sngi balang Shillong ki la syak ra shiyeng bishar ka sngi palei bat kin don hapo ka judicial custody khat sau sngi abakren shikila batai khubor USP ka East KHASI Hills uba Vivix AM uloong bala pengat mukodma hapo ki kendon ka Bharatiya Nyaya Sanhita ba kentup ki kendon ka Prevention of Damage to Public Property Act bat ki wei pan Uba Vivek uloong ba ka jinglet donbor kalawan ra ka jing penjot iki kali nalo ka bapen mensau yaki katu kat ningut ki briau berkentup ru yaki pulen
Ula ong baya ka jingyat pajba ka KSU la sya kat kum ki katu kat ni ki kendon hendai ki jing penkulmar ki jia ki jaka bom shimdon ki pulit. Ki pulit hadien ki la persang ban kem ye ki breu ki bala keno don keti hagi kam thambor hendai kala don ka jingele persya ni ki pajba. Ki pulit ki la sya kawang de ki petrol bom bat na kata daw ki pulit ki la siat de ki bom pensat khamat. Ka jing tokit kadang ya na ka benta ban itu ban kem ye ki weipat ki bedon keti. So the three leaders were released this morning, and 14 days judicial custody has been granted. Various sections have been put in, and section 223, 189 clause 4, 191 clause 3, 109, 125 clause B, 117 clause 4, 118 clause 2, 324 clause 3, 5 and 6, 326 clause G of the BNS Redbit, section 3 clause 2 of the PDPP Act, and 6A MLDO. So these are the sections for which the case has been registered with. That is not a fact. In fact, police went there to arrest some of the members out there because who were involved in this whole vandalization of vehicles and all that. But when the police went there, then they were received with stiff resistance and all that. Petrol bombs were thrown at the police, for which they had to. They were forced to use tear gas just to disperse them. And after the crowd was dispersed from there, residents, because of the noise, the residents came out and they requested the police, for which the police agreed to not further actually aggravate the situation and left the place. Ki driver Torres na Assam bat ki pajba ki lakhang lenti ki kali ki badon yo registration number na Meghalaya Hajorobat banlech Assam. Kini ki nong khang lenti ki la pelai tang ye ki kali kit nong pang Bandrung Sha Guwahati. Kajing Sha khang lenti ke dei na kajing mi kajing kulmar henen ke sengi badon ke bait rally ke KSU Shillong. Na ke bala keno bagi kali na Assam ki la Sha kawang mau bat kala don ru kajing mensau ki katu kat ni ki brieu bekentup ye ki kena. Kum kadak ban persya ye kajing ja menen ke sengi ki driver ke Assam haringkat ki dekhot ka bir lachet sena ki lakhang lenti ki kali na Meghalaya Bandrung Sha Guwahati bat Sha tangi kali badon yo registration number na Assam. Kinong yakhi ki la keno bagi pulit ki la pulom ban shem ki sinjam ban te lakam na kajing mi kajing kulmar bat kajing Sha kawang mau. कल जिस तरह से असम के ड्राइवर को उसने टॉर्चर किया है, ये कभी हम नहीं सहेंगे। बहुत निंदनीय कार्य किया है। ये काम हुआ है ऐसा नहीं है, इससे पहले भी मेघालय में असम की ड्राइवर को बहुत हानि पहुंचा है, लेकिन हम इसको ट्रिपल निंदा करते हैं। पहली बात है कि मेघालय गवर्नमेंट और असम गवर्नमेंट मिलकर एक परमानेंट सोल्यूशन निकलना चाहिए, लेकिन अभी तक कोई सोल्यूशन नहीं है। बार बार वो मेघालय वाले आदमी हमारे असम ड्राइवर के ऊपर हाथ उठाते, गाड़ी टूटे फूटे, लेकिन हम कुछ नहीं कर पाते। ये हमारा गणतंत्र का एक प्रतिवाद है। हम इस पर शब्दों से बोल दिया हूँ कि ये घटना ही मतलब लास्ट हो और ऐसा घटना ना हो, इसके लिए कंडक्ट शर्मा, हिमंत बिश्व शर्मा मिल के एक स्थायी मतलब परमानेंट सोल्यूशन उसको आगे बढ़ाएंगे। Ka All KHASI Meghalaya Tourist and Taxi Association lane ka AKMTTA mentaga sengi galapan paino ya barok ki kali ki badon ya registration Assam ki batmu ban let Shillong ha yam. Kani kalami hadian bakinongnya kali tourist na Assam bat ki wei galapan sange lut ya barok ki kali ki badon ya registration na Meghalaya ki batmu ban let Assam ha Jorobat. Abakrench kala patai khubor u president ka AKMTTA u Rokaldinos Doleng ula ong bala shem ye kini kesinjam kum ka jubab halo ban kajing pensange ya ki kali na Meghalaya Hajorobat. Syuk kini kelawan ra ya ki kendrum kendram bat ki jing e apdeng kinongnya kali jong kini ki arteli ki jela. Kepada tingkong ni kadi bi sedang mungkin nak Assam memperlai poki. Mo news menen don ka wei ka voice message ka pakila perdiam pan pai kali ML dalam taksi kuan siti ti tu hi kala aja lapai ya bat kali ki jongi menta ka di be number ka kumangala ong menen dei bi kila sedang nang kini Assam na po border nang ki
tinggi ru ngimban si kum kinong nyak kali kemain nak jelam Meghalaya ni nak pok Shillong baik ni hapannya lek kum ju kum baki lek kum yang ini tinggi perdok pasnam tinggi balik ke mai sti nak pok jerubat ni kila pentai tinggi ru mentah ni yang dengan pok damsat kum baki mentah ni hapan si baik dek dan ni ban numsyak ban tu sepok social ya kani tinggi nempat lah nama lada kiti nang ti kidang ye biteng ngiru ngin biteng balada kit nanti kila sange ngiru ngin sange Ka Jaintia National Council ke lapan rem ye ki pulit halo ka jingkan rai ko office jong ka KSU bat ka jingkem ye president general secretary bat vice president hadin ka jingkulmar bami na ka jingat rally ka KSU dagi tuk tuk ka JNC ka laong ba ka kam kershan ni kam runar ni kam ba pentut ya pat ba Henry ka jingki ka dei ban pene pensa e ka shongsuk shongsain ka JNC ka lapan pau ka jing skokya halo ka jinglong jingman ka project jong ka Shri Cement ha East Jaintia Hills bat keno baka don ke jingle don bor ki pulit ha ka po pelong ya ka public hearing ha ka laipo bat laipo terik unaitung ka GNC ka la keno ru baka don ke aka Shillong halo ka jingkem mi ki nongelam ka KSU bat keno baka sokar ka persang ban penkelet ya ka surjing dawa ka kenhun ka GNC ka la aipo ka sokar hado arpulai terik unailar hadien baka Central Executive Committee kan ni kendo ban shim ya ka rai dagi sinjam ki bedai ni penrem jur ya ke jing jia bo Shillong khamtam ya ke jing sha kem ba ke jing sha hiatma jong ka office jong ka KHASI student union central body ba ka baan ke bang ikwa ban pon pa hong ni ka long banadu ba wan ke ni ke Shri Cement hapo ka jela ka jongi khamtam po East Jaintia Hill district ngile i ba shibun ki kunrum kan ram kilami hapo ka jela ka jongi ka banengkong ka ni ke Shri Cement kalawan ra ka jing pai arliang hapo ke ilka nong khle kalawan ra ka jingi pher jingmut hapo ke ilka nong khle bat ka ilka sutnga artli ki kali bulero sarkar bat ka wei ka thuk thuk kila sha thang ha office jong ka water resource ha Saiden henne ka step ha padeng badang yat ka jingi khi jong ka KSU kani ka jingjia ka lajia ha ka jakatrikam u executive engineer jong ka water resources Kawai ke bolero ke badan your registration number ML North Iway South South Riu South bat ke thuk thuk badan your registration number ML Shiposi New South San Kendai kila ingkong khat kat ba kawai pat ke bolero kala julor malu mala ki pulit bat ki pulit ding kila lek marmar syakate ke jaka ban pelip ya ke ding Ini dia bersu yang macam tu jam tu. Ki runar ki bom shim la ithu ki la kawang petrol bom ya ka office jong ke animal husbandry and veterinary officer ha Maulangwir Southwest KHASI district kani ke jingjia ka la ja ha ka por shibaje hene ke step ha ka ba ki nong shongshong ki la yo sngo ya ke jing bethei u superintendent of police ke Southwest KHASI Hills u ba bi jarwa u la ong ba u petrol bom u la lek dei ha ka tunum jong ka tei ka jing tei sarkar henrei ka ding ka la lep no bat om shim don kanu ka jing julor ki pulit ka mau kerwat ki la pelong ki jing toket bat ki la pentikna bakala don ka jing bread ya petrol bom ha ka tei ka office ya ka kerteng bat ka jakasa jong ki runar ompat shim la bantem USP u loong ba ka jing toket kadang ya chakmat kat ba kadang up ya ka FIR ban sa ujor halo ka ni ka jingja Menta ka sengi ka Federation of KHASI Jaintia and Garo People la ne ke FKJGP kala pelong ye ka pakhang surok ha bernihan ha ka ba kala khanglat ye kali ki badon yo registration jonga Assam bandrung shapo ka jela Meghalaya
Kani kelajah hadian balami ke khubor bala pensangit no igi kali ki badon yo registration na Meghalaya ki bertemu banlit Assam Hajorabat bala syak penpai biang. Presiden ke FKGP North KHASI Hills District uba Louis Star Lingdo haringkat bagi dekot na bernihat baridwa bat kiwei ki jaka kila pelong ya kani kejing pakhang. Aba krench kila patai khubor uba Louis Star Lingdo ula ong ba kaseng kan beteng ya kani ke pakhang tat hadu banda wengno ya kejing pakhang Hajorabat. Nakaliang jom ki Assam Police Association kila paksang hai no kali kiba tapo Meghalaya. Nakaliang jom ki kaseng do nilai up nadu ne khatwai baji le yipik pa le se kadan kanong naka pan resolve no ya kana problem ke nimsyam lai ya ka ya kata kapang ba hakim ba nakaliang jom naru ngala pasang ban kontak bat di khot jong ka NIPF nako Assam nakaliang jom kiru ma apan ay kono ka asran jadi nomor kata ka daw ban nakaliang jom kam kasang ngala pasang banwan ban kontak kum mo kontak mati nakaliang jom ni rohot institusi naki bija kalaja hapus no de kambe pan ikut yaw ni coba Da kispangot kisamlakan thai bat shenrang kileshim benta ka recruitment drive bala pelong da ka Meghalaya State Skill Development Society lane ka MSSDS ha Eastern West KHASI Hills mentaga sengi ka bala pelong ha Utirot Singh Memorial Hall pendeng Umyong Mairang ban plilan na ka benta ban penyokam bat lam lenti ya kisamla halokikam hapo ka jela bat shabar ka jelaru kumju ki officer jongka MSSDS kila pensngothu bat ajing tip yaki kam kum ka automotive technician, sales but retail management, hospitality, business development, nursing but electrician. Ki samla kila penrung kerteng yala dia hagani ke program. La pelong ye ke program Integrated Health Campaign ahaja apun riau halat rembai dat sempen East Giant Hills ne ke sengi hagabala penyat da ke Meghalaya AIDS Control Society la ne Max haringkat ke jing trelang ke office jong Deputy Commissioner but District Health Officer hagabaya ke ne ke program la pelong kenang ban ai ye kilat jing syakri bat pensngotu pat ba hagaliang ke kot ke khia na ke bentagi pat ba jong ke tan Syuk-syuk kinong tray jong ketenat ke kot ke khia kila kentui ki pat ba ban shim yakini kilat ajing syakli. Kani ke program ke long ru kum shibenta ban pen klanyi ke rukom ajing sumar ha ke imlang ke salang bat ban pen sngotu pat ba halo ke kot ke khia ha ke district. Mentang in yapai shiki kubor na katan shatay lamingi. Menterang ba ka Tripura umanik saha ulapli pat ba ya ka Bharat Mata Canteen cum Night Shelter kabadon hajan jong ka GBP Hospital Agartala kabalatay ha ka jinglut jing sep ka ba South Point khandai kelur tingka kane ka jaka kan penbiang ya ka jaka bam ikijing bam ha ka dor ka ba shipau tingka bat ka jaka ban samit ha ka dor arpau tingka na ka benta kinong ap nong pang aba ajing kren ha ka ni ka singi usaha loong bakani ke senjam kan penduna ya ke jinglut jing sep bat u kan weng ya ke jing e ka ba ki nong ap nong pang ki jue kendo shushu la kan turu e ki nong elam ka thain bat ki bo badai penya bakin pentikna ya ka jing treikam ka khut ke suba bat ki jing pahara ha ke ne ke jaka
Kesoka kalau ong maglak mi lenti ba ke baharat mata kantin kam night shelter kan ai ke jing kershan ki long yeng ki basenran ki nong pang bat ban pentikna bakin yo ya ki jing bam ba ki jakasa hagador ke beduna. Mentang ini pai shiki kubor na kelengkeri. Ka Jingelang South Zone Council ka balai puai ka lakut no ha Maha Balipuram. Ka balalong hapo ka jing penya jung Menteri Ketnat Kampo Yeng u Amit Shah. Agani ka Jingelang lawan banishim benta da Menteri Rangba ka Tamil Nadu u Joseph Vijay, Menteri Rangba ka Karnataka u DK Shiva Kumar, Menteri Rangba ka Kerala u Satisan, sembut Menteri Rangba ka Telangana u Malu Bhati Vikramakra, bad Menteri Rangba ka Andhra Pradesh u N Chandrababu Naidu. Aga jekran la pelet jingmut ban penklain bat penbaha ia ka jinge trailang hapdeng ke sokar pedeng bat ki jela ki basyatie jong kari. Syu la penpau ia ka jing don kam ban trailang ha kaliang ki kam bei tingka kaliang ka kot ka khia ki jing tei ki jing yadai ka mariang bat ka jing shngan ha ka thang. Ka jing lang ka lalong ka rensan ka ba ailat ia ki jela bat ka sokar pedeng ban yekran halo ki jing e bat ki wei ki wei. For the 31st meeting of the Honourable Union Home Minister and Honourable Minister of Cooperation and Chairman of the Southern Zonal Council, Dr. Amit Shah Abadkar. Dignitaries who are joining us on stage. Menteri Ketnat Yadari ke Japan, Shinjiro Koizumi, ula pelong jie kren bat Menteri Yadari ke India Rajnath Singh hene ke sengi ha New Delhi, akabala kemi lenti ban pengklan syuk ya ke jinge trelang hakikam yada ha pedeng ke India bat ke Japan. Agani ka jingwan jingo ke beningkong jong Koizumi ya ke India la pediang burom yu bat ulale burom ru ya ke sipai ha umat sa kan mau ha National War Memorial. Ha ke jie kren la penbet pelet jingmut ban pengklan ya ki kam yada ha duriau ki jinge trelang lengba ke teknologi bat ki wei. Kani ka jingwan jingo ka long hadian baki India baki Japan ki le soi ka jinge te ka beningkong ha kaliang ki kam yadari ha unaitung. Ha ka ba baro aliang ki lapen skam biang ki rai na ka benta ka Indo-Pacific ka ba light lut bat ka jinge trelang ha pedeng ki sipai ha pedeng ki ni ki ari. इंडियन ओशन और पब्लिक ओशन की सुरक्षा आपस में गहरे रूप से जुड़ी हुई है, इसलिए इंडिया के महासागर विजन यानी म्यूचुअल एंड होलिस्टिक एडवांसमेंट फॉर सिक्योरिटी एंड ग्रोथ फॉर ऑल इन द रीजन और जापान के फ्री एंड ओपन इंडो पैसिफिक इनिशिएटिव्स के बीच क्लोज अलाइनमेंट आज पहले से भी कहीं ज्यादा जरूरी है। हमारी मैरीटाइम लाइफ लाइन्स बढ़ती हुई वल्नरेबिलिटीज का सामना कर रही हैं। फ्रीडम ऑफ नेविगेशन, ओवरफ्लाइट और अनहिंडर्ड लॉफुल कॉमर्स को सुनिश्चित करना सिर्फ इकोनॉमिक नेसेसिटी नहीं है, बल्कि यह एक स्ट्रेटेजिक इंपरेटिव भी है। Mentang nya pai shiki kubor na keleng ke pertai. Presiden ka Lebanon Joseph Aoun ulai kendo yo Pop Leo ha Vatican mentagasngi. Kini ki arngot kinongelam kila ai kublai mar keliang bat kila pelong ya ke jingi kren ha shwa ban ai mar keliang ya ke jing ai ngobha bat ban shondor lang. Ke Vatican pat kampat shim la penmi ya ke jing tip babnya ahlo kini ke jingi kendo. Ke jingi kendo kawan hadien daki benai bo Pop Leo ulalek jingo e ke Lebanon ha ka lai potrik ubenai naiweng hado ke artrik unno opera aja apusan. Kajinge keren ke kedau ya kajinge day ke bejan pedeng ke Vatican bat ke Lebanon ke ri bedon bon bahagi Kristan ha Middle East.
mentang ngi pai shiki khubor ye lekai Ki nong lekai badminton ke India ka doubles pair ka Trisa Jolie bat ka Gayatri Gopichan ki la ban poi sha ka quarter finals jong ka BWF World Championship ke balong New Delhi kini ki arngut ki nong lekai ki India ki la penrem ya ka rin Iwanaga bat ka ki Nakanishi na Japan da atpuwei khat riu bat atpuwei khat a da ka ba ong ba ka ni ka jing job ka dei na ka jing la jong ki ban sngo thu e ka ko me lekai ka liang persha bat kalala ban pala iki ban yo e ka jing job ha ka jing khun ha ka wei pat ka liang ka PV Sindhu ka ni khun persha ya ka Wangzi Yi na China kat ba Ayush Shetty un se khun persha ya ka Alwi Farhan na Indonesia ha ka jing khun ba Marwei ki Shinrang kat ba ka men's doubles u Swastik Sairaj Ranki Reddy bat u Chirag Shetty kini khun persha ya ki nong lekai na Malaysia u Junaidi Arif bat u Roy King Yap I think initially it's a pretty neck to neck, but then I think with our coaches and they gave us some tips. So I think we were attacking a lot more in the second half of the first game and the second set. So I think it worked in our favor. Yeah, I think the rotation and the attacking is one of our strengths. I think while playing also it's really working, and we are very calm. When we are leading also like a little bit calm because at this level we need to be really calm and just be in that moment. I think every point is matters. Urang lekai na kajula Arunachal Pradesh utingong Wangpan Ulasha Jit ban mi khmat yakari India ha lumpung lekai Asian Para Games aja aprum riau ha je ko mare T37 ka ba South Spa mitar ha ka ba u sembut mintrang ba u Chona Main ula ai khuble yu Wangpan da ka ba ong ba ka ni ka jing sha Jit ka dei ling ba ka jing minot ba ka jing treshitom ka jong u Shushu ka Sports Authority of India ka la pembenai ka thup ka teng jong ki sanpuei ki shinrang ban at phongut ki kenthei ki bla sha Jit ban pen kre eladi ha ka jaka jong ka sai ka ba Don ha Bengaluru, Delhi bat Sonipat, nak ke benta ki jing khun ki ban Sawan. Te mentapat ngi pej ke jing long jing man ke sumbeneng ha keleng ki benta jong ke jela. Hatura ka jing shit ing ke sumbeneng ke bakiu ke long lai puai degree Celsius bat ke bahiar ke long apusau degree Celsius ka jing sngam ke hau ke long nyopusau nak shispa ka jing hap slap ke long 0.1 millimeters. Aba pai pa chenong ba Shillong ka jing shit jing kriat ka sumbeneng ka bakiu ka long apun riu degree Celsius bat ka bahiar ka long khat pra degree Celsius bat ka jing sngam ka hau ka long kandai pulai na ka shispa ka jing hap slap ka long khat lai point pra millimeters kat bah jawai ka jing shit jing kriat ka sumbeneng ka bakiu ka long apun riu degree Celsius bat ka bahiar ka long khat kandai degree Celsius ka jing sngam ka hau ka long prapuai nik shispa ka jing hap slap ka long riu point nyo millimeters Kajing batai, kajing long ka sunbeneng hatura Shillong bat jawai, ka sunbeneng kan dum lo bat kala bandon kajing hap slap ha ki babon ki jaka. Shwaban poi shik bukut jong ka thup khubor ngi nyepek bang sa shi sien ni kimat bukong san. Lapan kelan ni ki buah pahara nong ba Shillong hadin bemi jing kulma na kajing yai rally ka KSU Jurlor lightweight li kali mensau khat rewut ngat khat sau sungi hapo judicial custody ki nongelam ke KSU dang beteng ki pulit bantok kit halo ke jing sha thombor
Thut kaya kayeng kali hadian berpensange ka AKMTTA ya kali Assam ha umyam hadian besyak kang lenti kali na Meghalaya. Kutno kejingilang South Zone Council balai puai ha Maha Balipuram da ka bapelet jimut ya kejingi trilang ka soka pedeng bat jela. Bat Rung Katrija, Bat Gayatri Shaka quarter final haka lempung BWF World Championship. Deparlok katung ila poisi bekut jong tuk kubor jingi mentaka janmiet ngin sia syame pila syai kesengi haga juk kubor kublai shibuni kubor jong pibaro bat hiasuk.